Akher ki sngi kaba shyrkhei ïa kine ki nongshong shnong. Ka jingsyrtok, ka jingjynjar, ka jingsohsat, ka jingmynsaw, ka jingma, kaba haduh katta katta kine ki nongshong shnong ki hap ban mad mynta. Kane ka dei kata ka jingpynjulor na ka mei mariang ïa kine ki nongshong shnong. Kane ka jingjia ka dei kaba jia mynshem taïew bad mynta ka taïew jong une u bnai October jong u snem 2024. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh ha ka por ba ki briew kim poi kynmaw bad ki ong beit u dei tang u slap praw. Hynrei u slap praw u kylla pynban sha ka jingshlei um radbah kaba i shyrkhei bha haduh katta katta. Bad lyngba kine ki video ruh phi lah ban sakhi hi. Ther u lap bah, ther ka lehlang thari kaba jur bha bad kaba la tip kyrteng kum kata ka Tropical Storm Trami ïa ka ri Philippines mynta ka taïew bad mynshem taïew. La ïathuh ba ki paidbah da ki million ngut, palat 5 million ngut ki paidbah kaba mut 50 lak ki la shah ktah jur. Bad kita ki paidbah baroh mynta ki hap ban phet rieh noh na kita ki jaka namar ka jingjulor ha ki shnong ki thaw jong ki. Kane ka jingjia la ïathuh ruh ba ka la jia ha ki lain shatei jong ka ri Philippines. Kaba sniewbok kaba sngewsih la ïathuh ba haduh kane ka khyndiat mat kaba mynta haduh palat 126 ngut ki mynsiem briew ki la duh noh. Bad da ki phew ngut pat ki briew ki la shu jah klep. La ïathuh da ki hajar ngut pat kiba la mynsaw jur. Ki briew ba dei pyllait im jong ka ri Philippines ki la ong, lehse ka jingïap jong ki briew nangne shakhmat kan dang kiew naba haduh mynta ki dang pynlong ïa ka jingwad ïa ki met jong ki briew. Leit wad ïa ki briew kiba syrtok, ïoh lehse ïoh ki don hapdeng ka jingjynjar kaba shyrkhei bad kaba kim ju mad ha ka jingim jong ki. U President jong ka ri Philippines u la ong ba kane ka jingshlei um ka dei artat kaba jur duh tam jong une u snem 2024. Na ka liang jong ka sorkar jong ka ri Philippines mynta katba lah ka la ïaleh ban ai ïa ka jingsumar kiba biang, ki bam, ki jaiñ, ki nep ter ter sha ki lanot kiba la mad ïa ka jingkordit kaba shyrkhei hi khoit. Bad na ka liang jong ka ri Philippines ruh mynta ka la khang khyrdep lut ploiñ ïa ki jaka ïaid paidbah, ki rel, ki bus, bad kumjuh ki skul, ki office, ei ei baroh. Khnang ba ban teh lakam lane ban ïada, ban buh, ban pyllait ïa ki paidbah na ka jingmynsaw namar kane ka jingshlei um. Kane ka jingjia ka jingpynjulor na ka mei mariang, ym tang ka lehlang thari kaba jur bha, ym tang u slap uba jur bha. Hynrei ka jingtwa ki lum ki wah, kata ka landslide ka long kaba jur bha, ha kaba palat 15 tylli ki landslide ki la jia ha kata ka ri. Bad bun ngut ki mynsiem briew ki la ïap tang na ka daw kata ka landslide.